แต่หากันในกับวิดีโอก็ลงกับวิดีโอกับเป็นกันมาอย่างอีพีบารอกกีปรลกลวนน้องควายกีบาจูสงตุนัดบันเยลิสิมตาหากิจการแบบแพรเลี้ยวและสิดนนับเรื่องสังพีกีบัมปัดติบโรแต่หางในลงบากันในกับวิดีโอพิลาบันติบยากันในกับเวกจีกับควายดอกค่ะกับบันสัมพันลงหาตูเบตะขยังอีสจันทยาฮิลปลาปัญญาเดามาเปลิงลังดอกกับปุงโรกระไดกระจังอูฮีแต่กีปรลกฮีกีบาจูยาจูสิมตาหากระไดกับปุงกีเลยสงตุชายพาหาใบได้บัดกีลันตีเส้นบาลอมกับตูเบตะขยังแต่หาใบได้บัดกันในกับโนติสแต่งากว่าวันปัญชายเล่มพีนามารyaki kendon hagan ikan tis kilong ke bakap per nak ke wipan te yasa bat ngap ngin pulin aduk pastang aduk pada kod kene ke video pindiot sibol ke jing tip bat ke jing mentoy yo le se badon na preng jang pi ki parlok ki ba ya kwa ban yesim matalang te phila ro ban the tikiat na kap ta jongki te habai dai bat kata te ngap ngin pulin kat kum na kan ikan notis ngam tu sai ba habai dai bai kata ka fishing competition lani ka jing ka kwai dok kha ka jaka hatu ber tak khnyang is chan cha hil pala penjai da uma peling long do ka pungru ka dei ka jong uma peling long do hi ka tarik ka pan kwai ha ka si tarik nai ba si phau ar sa ra posan ka por sedang na do khandai si tang step ha do lai ba je jan met kat ba ka do tiket ha ka tei ka sngi ka long tang henrius pa si run vyang uwei kwai kat ba ka price ban kong undang yo san lak tengka kabaar unyo silak sipau hajar ubalai silak san hajar ubasau silak ubasan silak ubahan riu silak ubahan nyau ar pau hajar ubapra khasan hajar bat uba kandai sipau hajar kini kidai ki sipau tali hakikir dan jong price ha katai kasngi ha ka pungjong ma peling lengdo katba ka consolation price bat ka nongkum ne kadon hadu ar pau tali ha ka dor ar hajar marwei te ngap pensak skor habai dai bat kan ni ka kendon bala bo daki nong penjaj habai dai bat kate ka jing ka kwai dok kha te na lor ki dok kha rim on the thamai sakat ar kwintal ha ka ar phau tarik nai ba khandai ar jarosan ha ka por lai siteng chan met te kamut kasngi tha dok kha kala deb namar kalong ka jing pen kan mau chapi barok ki parlok ki bajus ngotunat ban pej ki video ha ka ne ka channel te yaki parlok hi ki ba jus ngotunat ban yele simata ki lai ngotu sai habai dai bat kata te opsha ban deng chan met opsha shu ban brajing bam na do kata kasngi bal deb the yaki dok ka ha ka tai ka pung opsha shu ban bo jaka da usjej lene da urun wyang on de bai sisindon da ka tiket ha ka lai phau tarik nai ba khandai ar ja rau san sa ka jaka song khwai jong phi ha barok san tali ki dai ki pung ha ka por phra ba je man step yaki tiket ram lane gp on ai ha den baladap de lut yaki tiket on sim jing thau ha barok ki jado ka lai na tang ka ka he khale om sha bande yaki no ki jado ha ka dei ka jing ka khwai do ka ki bade tiar khwai la ni ki bam khwai ki dei bande tang ha ka sitarin nai ba sipau a sa ro son kata ha ka sngi ban long khwai ka jing ya jangai uwei na uwei urawon ka long khat sau unchi marwei ya ki tikiat on de ha do sau to li ya uwei urawon ha po kapung ha den bala dab de tikiat ha po jong kapung urawon ula ban thet kat ba umon la dadan don jaka ha ka tei kapung om sha bande la ni dikian hapo la ni sharot jong katai kapung chichen bala dap ki price ke rawon kim don hak ban thau jing kulmar te kana lorang ta ngam yaro saya ka lok ki roi ha katai kasngi haka ba uban kong undang yo da ka som bisa kum ba saw lak uba ar silang uba lai san phawajar uba saw si phawajar bat uba san hajar ka dor jong kan ni tikiat kan long lai spa shirin tikiat san spa ar tikiat te kanotis kala po siya kapagod te tangkata kapasipon di pibarok ki parlok kisus ngotunat ban pej ki video ha kani ka channel kani kalong tak kacing pan kan mau di pibarok ki parlok mar ka dot tiket ha katay kasngi kalong ka ba tat ha te tangkata kapasipon